Katno i dang lang administration ha ka jurisdiction jong i, kata to ka respect. Hynrei lada kwah u leh dei kam jia bai. Wa shi minit eh. Lai ne step lai chlong 2 baje, katno 10 baje, file petition i. Te dei ba kam u raja. Te ym kwah ai pynjynjar ïa ino madam. Te ym kyrpad ïa phi ka administration. Lada kam wai phi kata high level, wai lang ïa u duh waroh ïa phi. Te lada kem phi u high level, te mut jingmut phi ïarap lang phi u duh. Te lada pynlait phi ki high level, mut ki u duh mem man ki kwah phi ïa u duh ma duh, duh ma duh. Te i ban u ïap te hap ïa pyntnga no madam. Ban u ïap, bang si de. Hap thom ïa ka san ka ma dong. Um bang si. Te kane dei respect madam, ba ki DC ki SP kein ki boi tip aiñ tip nui kine to ki gadha i seng kia to ki bru beit ang kota chap. Te arhau kein ki madam. Ki ra te start hi. Ai seng kia than war bom start. Ka aiñ ïa u TV madam. Ka ïa ka aiñ ka ïa procedure ïa u TV. Man dei burom madam, arto wa, mui pi pynche bi madam. U TV tang wa. I dang em kata ka sien Blai dang respect i channel. Bym respect i madam ma pha de he i phi i file i phi i phi i de phi de. Ada he phi i safety. Ada si i wala. Mut madam, ma SP DC le phi u message clear. Tang lada wai, wai lang, lada khang, khang lang. Yes.